Hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka jingïathuh khana kaba don jingmut bha. Sngap ïa ka haduh ban da kut, phin sa ïoh jingmyntoi shibun eh. Kane ka dei kata ka khynnah kaba sah bad la ka jong ka kmie ha kawei ka shnong rit kaba don hapdeng jong ka khlaw, kaba ka lynti bad ka syngkien kam da long kaba bha, hynrei kaba dap tang da ki khohruh khohram. Bad kane ka khynnah ka la thmu ban leit sha skul ha kawei ka sngi. Bad katba ka dang leit sha skul, lyngba jong ka khlaw ka la sheptieng namar shibun ki jingeh ka hap ban ïaid lyngba. Te kumta ka la kynmaw ïa ka jingsneng jong i mei jong ka ba ka ju ong ïa ka, "Khun, shaniah ha U Blei bad wat sheptieng, phi lah ban leh ïa kaei kaei ka kam kaba bha ha ka jingim jong phi." Te kumta ka la kynmaw ba ka kmie jong ka ka la ai ïa ka ïa kawei ka kot kaba rit ba kan leit sha skul ban leit pule. Te ka la kynmaw ba i mei jong ka i ai mynsiem ïa ka ba ka dei ban leit sha skul ban leit pule puthi khnang ba kan ïoh ïa ka jingstad. Wat la ka hap ban ïashem bad ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingma bad ki jingsheptieng ha lynti haba kan leit sha skul. Te kumta ka la nang ïaid ha kata ka jingïaid lynti jong ka ban leit sha skul. Namar ka dei ka sien kaba nyngkong ba kan leit sha skul. Wat la ka la dap tang da ka jingsheptieng bad ka jingsngewma, hynrei ka kynmaw ïa ka jingai mynsiem jong i mei jong ka. Te ka la poi ha kawei ka riat kaba la seh tang da ki nar. Te kumta ka hap ban ïaid lyngba jong kita ki nar ban hiar shapoh jong kata ka riat. Te namar ba ka dang khynnah eh, ka la shem jynjar ban hiar ïa kita ki nar. Te hangta ka la kynmaw ïa ka jingsneng jong i mei jong ka ba ha kawei ka sngi katba ka dang draw jingdraw halor jong ka miej, ka la kum pynhap ïa ita i ïing ba rit ba i mei jong ka i la shna na ka bynta jong ka. Te kumta ka la kynmaw kumno ba i mei jong ka i la ïarap ïa ka da kaba ong, "Ko khun, haba phi shem kano kano ka jingeh ha ka jingim jong phi, bad haba phi dap da ka jingsheptieng lane ka jingsngewbitar, kynmaw ban ring bad pynhiar mynsiem, kata kan ïarap ïa phi shibun." Te hadien ba ka la leh kumta, ka la lah ban hiar ïa kata ka riat haduh ba kan poi sha trai jong kata ka riat. Bad ynda ka la poi ha trai jong kata ka riat, ka la dap da ka jingkmen kaba khraw, bad ka la ai khublei ïa i mei jong ka namar ka jinghikai jong i. Te kata ka khynnah ka la dang bteng ïa kata ka jingïaid lynti jong ka sha skul. Bad ka la poi ha kawei ka jingkieng kaba la shna da ki dieng, bad kaba la jot rathai bha, ka bym long kaba suk shuh ban ïaid, bad ka long kaba ma bha ban ïaid lyngba kata ka jingkieng. Namar bun ki dieng ha kata ka jingkieng ki la pyut bad ki la kheiñ. Te ka la shem jynjar bha ban ïaid hangta. Te ka la nang ïaid, bad ynda ka la poi sha shiliang, ka la ïohi ïa kita ki dieng kiba don hangta. Te ka la pyrkhat ban leh kumno. Te ka la kynmaw ïa ka jinghikai jong i mei jong ka, ba i mei jong ka i ong ba ngi ha kane ka shnong jong ngi, ngi ïatrei lang na ka bynta ka jingsuk bad ka jingbha ka shnong ka thaw jong ngi. Te kumta kata ka khynnah ka la mareh ban shim ïa kita ki dieng bad ban buh ha kata ka jingkieng, ban pynbha ïa kita ki bynta ba la jot jong kata ka jingkieng. Te ynda ka la dep nangta, ka la nang bteng ïa ka jingïaid lynti sha skul. Te ynda ka la poi kham shakhmat, ka la shong thait ha uwei u maw. Bad katba ka dang shong thait, ka la ïohsngew ïa ka jingsawa bad ka jingkhih napoh jong kawei ka khlaw. Te ka la shim ïa u maw na ka khyndew ba ka mut ban kawang shata, ïoh ba dei u mrad khlaw. Te hamar kata ka por la mih pynban da ka paralok jong ka, bad ki la ïakmen hangta. Bad kata ka paralok jong ka ka la ong, kata ka jingkieng ka la bha. Te kumta ki la ïaphet noh sha skul. Te kumta kata ka paralok jong ka ka la phet kham shakhmat, bad ka la ong ïa ka, "Ale kloi, ka skul ka la sdang." Te kumta kata ka khynnah ka la peit ïa ka jong ka kot, bad ka la kynmaw ba ka la dei ka jingïarap jong i mei jong ka ba ka la lah ban ïaid lyngba jong kata ka khlaw, lyngba kata ka jingeh bad ka jingma, tad haduh ba kan da poi suk sha skul. Te kumta paralok, ka jinghikai ïa nga bad ïa phi na kane ka jingïathuhkhana ka long ba dei i mei i pa jong ngi iba la ïarap ïa ngi haba ngi kynduh ïa ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingsheptieng ha ka jingim jong ngi. Kumta ngi dei ban ïeit bad burom ïa la i jong i mei bad i pa. Te kumta paralok, lada phi sngew ba kane ka jingïathuhkhana ka ai jingmyntoi ïa ngi, wat klet ban like bad subscribe bad share ïa ka sha ki paralok jong phi. Tang kumta paralok, khublei shibun.